ngarap dak jing kemen sa isien ni kapor ya ka bangin yo ban ye kren bat pi lang ba ka tien ka jong blai ai ku blai fi ka teng Jesus Christ banganget ka ni ka khubor kan long nagam ta jong fi ba ka don ka khubor nau trai nagam ta jong fi ha ka ni ka sngi ka mata ka long kerpang ya pi ban nga kwa ban kren ha ka ni ka sngi ya ka wai ka subject ba ka ta ka long o blai ong to kren ni ka tien Pyndkut no ya ka ta ka jingiadei ka bymdei Pyndkut no ya ka ta ka jingiadei bymdei ngam tip Lese buona preng jong fi ka ni ka por pi ngap ni ka jingkren pi ong ka jingiadei bymdei ka bakum no nga kwa ban long specific nga kwa ban ya ka ni ka wai ka phang ba ka ta ka long bo tra wong ka donut janga ba don shibon ba ki ba ngap ki ba pet ha ka ni ka por shibon ba la pimdei ai ngo yu tra nda pi dei ngap ha ni ka khubor bo tra wong Pyndkut no ni ka jingiadei bymdei ba ni ka jingiadei bymdei ka dei ka ta ka jingiadei ka ba pi dei ba ka ni ka brio Kani ka brio kam dei ka tengah ka jong fi rei pshudan affair bat ka bagani ka brio ka dei ka tengah ru jong wei pi bila don la ka jong ki khon ki ktiv la jong ka tengah fi don ka yeng ka sam fi don fi la bi tho bagani ka brio ne don pring jong fi klem pat ya tho ru le fi pat ya pen scam ru akmat jong tra hen rei na lor jong ka ni ka ba pi bila don fi don sa ka wei pat bagani ka long ka trend na gini ki sngi ka momenta na so wo try ong ade man kren ye pi na mar nga kren ye ka ni da men sim jong jing it da ka men sim jong jing so kya na mar wo balai ba ni galenti ka ba pi ya kam de galenti ka ba sngo tanat na mar ka ba kut jong ka kam long ka ba sngo bang balai na kwa ban kren ye ka ni ka daw ka long ba da pi benang pen sno in ka jing dai am la da pi dang ya sno ba u try un sawan no pindu e ka beneng Tading ta pi kamla eno ya gani ka brio ne fila bandu no ya ka beneng. Lalu finang la ini ka brio ngamla ban ong e gani fila ban continue ban ka jingiadei ka bymdei. Gani ka jingiem auria ka jong pi. Ani ka jingiem ka ba pi ri arngot kilok ro ha gani ka por ka kwa ban kren specific ya pi. Lada pidang ri arngot ki tengah ne laingot ki tengah ha ka juk ka por ka ni am ka dei ka klim. Ba gani ka dei ka auria. Ba kwa ban ong fi ha gani ka sngi bo try sngo bangi kata. Marka babel ka kren shai bo tau brio bale ka tau unjat no nga kwa ban puli na ka ktien ka jong blai ni ka pormar ka ktien ka jong blai ka long kom ka white lam nga ngai ka dung ka tanra lada ka dei pi lada kam dei praise the lord iro itrai ka babel ka ongkum ni lada nga puli ka ni ka por na ka sti ka jong pol shaki Nongkhryiem ka ni ka nong ka ba nreo ka ni ka khot ka ba khandai ka ong ne phim tip kita ki bam hok ki nom yo ka himau blai ti wat sha shu ban shukar no pi ki be kai kan thei first point ka dei ki be kai kan thei pila don ka tengah ong ipin do mene rei phim so dap ye ni ka tengah phim so hun ye ni ka tengah na mar ba ki wei ki le lang phiru so shong shit ban le lang ni ka ta le se phim dan ru le se ka ni ka connection ka ba jan ba ni ka tengah jong phi pila so ngia ya ka le se ba ka jing dei ka jong phi ka kham slam men ta pila don ki kon ki ti ki la he ki kon ki ti bat ka ni ka jing dei ba ni ka tengah jong phi so ma ka la jingai phi so kom ba kam so bang sho Tadi dah ka penlong ya piru ba pinwat no da ka wei ka breu ya ka ba fin ya time pass. Pi ya time pass ba ka ni ka breu ba pi bo ya ka gum ka mistress ka jong pi ba pi pen biang ru ya ka ro na dong chadong. Hoi pi pen biang ki kun ki ti ki jong pi pen biang ni ka tengah ka jong pi ren da lord jong ka fi dang ya ba ka ni ka mistress ka jong pi. Na kwa ba no fi ka ni ka ski ka ba mata nga sngo pi bo ru ya ni ka breu am pi pen biang ru ka no na shong ka ying shong wa pi pen biang ka tip top pi pen biang ru ya ka. Kwa ba no fi ha ni ka sngi utrai ukran ni ka khubor mlong te ban ya kai kan thai namar bo trai la janwan la da phi dang don ka ni ka jingiadei ba ka ni ka breu am ka dukut ka jingiadei ka jong fi ba utrai tadei ta ha ni ka sngi kwa ban kran ni fi ni ka khubor ka man sim ki jisu e fi Pyndkut no ka jingiadei ka bymdei Pyndkut no ni ka jingiadei bat ka ni ka breu namar ba utrai sngo bha utrai sngo bha la da phi dang ya dei bat ka ni ka breu ka dukut ka jingiadei ka jong fi ba ublai Bala da pidang ye don ki jingiadei sa isen kwa an ban la da pidang don ki jingiadei bat ka ni ka breu ka jingiadei ka jong fi baru try kan dukut ba utrai la janwan la da uwan la da pidang don ki jingiadei ba ka breu findo e ka beneng kan mentoi pi benyo ka jing so ba ba san minute findo no pat ya ka beneng bom jikut tadeng tawat nom ya dei sho dan na preng jong fi don ya ka ni ka breu na lor ka ni ka tengah ka ba fil fa don na preng jong fi don ka jingiadei ba ka nuti ru pi biang ki contacts but pi julet ben pen so ba yal di ba ki ni ki nuti pi don ka permanent nuti ke jong pi ka de ka breu ka ba kam kenya fi en refi sngo tanat fi sngo bang ka nga kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ba menta Pyndkut no ni ka jingiadei na mar utrai ong kon e je pi
ban ngam kwa ba pi pindon ye jing snot ba ni ka breu na mar ka babel ka ong ba pi dei u breu ba ngai pila dei kristan re pinang ye snot kti ba ni ki breu ki bam pat dei ki ba ngai ka babel ka ong u ba ngai u dan jingiadei iu ba u tau ba ngai ne ka yeng ka jong blei ka dan jingiadei iu ba ka yeng jo ki blei tau hatu pila ba ni kit lengkor lang ba u tau ba ngai ka babel ka ong mla ba ni kit lengkor lang ba u ba ngai dei ta la pila ngai au Jesus Christ Pyndkut na ki jingiadei ba ka ni ka breu lem da kum ta nga ong i phi sa yusien ba ka jingiadei ka ba u trai Jesus ka Pyndkut ka jingiadei ka jong fi ba u trai kan Pyndkut balada kan Pyndkut non permanent ya ka ba fi kwa sya ban join fi kwa ban penyadei ba hadin kanom la syo nga kwa ba no fi Pyndkut no kat ba ka por ka dang don Pyndkut no kan lok ka jong fi ka tip ndai kam la ban ong e fi na mar bisa pen dap ma fi ni ka lok ki khun ki la bon na ka daw ke sngap ke shu penhun la ka penhun ya le ong le kum no bam la le nga kwa ba no fi ka ni ka sngi la u blei am Ukraine ya ka ni ka tanga jong fi ban e no e fi am fin sa jot ka ni ka tanga jong fi ka sayo e ka bor nga kwa ba no fi kan sayo e ka bor no blei bagan sa e fi la ka ni ka tanga ka jong fi ka e fi am ka jing im ka jong fi ka la li tat dan ta kwa ba no fi ka jing im ka ba ar ngot lai ngot sau ngot ki tanga am kam dei na ka ktien ka jong blei pila ba no mo David unan shibun ki tanga pila ba no ba Solomon udan shibun ki tanga nga kwa ba no fi ka ni ka sngi ka ta kam dei ka plan ka jong blei ka ta ka ni ka jing ka wa bra ka jong David kata ka ki kwa bra ki jong Solomon begini ki si mendai ni ni rio mendai ki dan tengah shibun kam dei ka plan ke jong blei kam dei ke jing kwa ke jong blei kam dei ka man ke jong blei ka dei ka man jong breu watum ya sait ban ong ba men char ki bon ngar ngan bon men ta em tadei na kwa no fi wan shaka jing khoi utrai khat ifi shaka jing pen khoi mau neu blei ba pi shakri reu blei ba khoi ai ba ka jing dei ke jong pi ba ka ne ka tengah kan long ba khoi ba ka babel ka ong kom tal re pi plena ke stish ke hebrew kan nong ka ba khat lai ke khat ka ba sao ka ong to ka jing shong kurim kan da long ka ba don burom hap deng baro ba ka jing thia ka bom da bit tingit naba ki ba auria ba ki ba klim u blei on bishar ka babel ka ong ba ka ta ka jing thia ka jong fi to ai ba kan long ka ba khoi ka mo dei tang ye ka ne ka tengah ka ba fila shem ka dei tang ye ka ya ka ba finyai ne hado ka bakot mdei pat da ka wei pat ka breu na lor ka ni ka tengah ka jong fi ka babel ka klen chai ka ta ba ka jing thia ka bom da bit tingit na ba ki ba auria ba ki ba klim ki ba auria ba ki ba klim u blen bishar na da bishar no breu e piru em ngai pin so kpo ka no fin tin ka no tam la da blei bishar ka jing bishar ka jong breu la ban lai le si unum tip ru ik barok ka ba pipile le si un bishar ba kla e fi ne bishar hok e piru ngim tip ya ka ta hendra kwa ba no fi bo blei te u lok shispa na shispa ya ka ta ka jing bishar ka jong onam lai la da u bishar u blei e fi maru tip lo ke ins and outs ke jong fi u tip lo ka ta ka ba lai shapo ke jong fi ka ba wan shabar ke jong fi u tip lo ka ba shong ka ba yeng ke jong fi u tip lo u i lo na dong shedong ba mdan ke ka ba la ban ri na khmat jong trai ka babel ka kren ni ka ta la dang pule ka ni ka por ka ong na hebrew ka nong ba sao ka ni ka khat ka ba khat lai ka ong ba dom dan ke jing thao ba klem pao ha khmat jong u henre ke baro ki long linkut bat ki ba pao persha ha ki khmat jong u ba u ba ngi ya don kam ong ke thim ke jong blei kam dan ke jing thao ka ba klem pao ha khmat ke jong blei u blei wi i na dong shedong ya ke ta ki jing thao ke jong u ke baro ki long linkut bat ki ba pao persha ha ki khmat jong u dan ki ka bala ban ka tading na ko abrang ifi ka ni ka sngi ha ba adam la le pop u blei wi u baru tip yu ru ri hadin jong tau ding baru tip la da phiri la da pidei u ba he phiri ha ka kam nge jong fi na mar phi long krao fi he phiri ha ka ta ka klan nge jong fi blei wi fi mangam tip pidei u ba kom no han rai u tra wi ya ka ta ka pop ka ba phi le baru tra u kren ka ni sngi da ka jing ong ko khon to ka la ba mut no ka ba ka por ka dang dan e no ya ka ni ka auria ka jong fi e no ni ka klim ka jong fi e no ni ka kam ka ba ngangam smutanat na ba ngangalong blei ba khoi ba ka babel ka ong kita to long khoi pi ha ka jing long jing imbaro kwa an police ai sen ka ni record na ka khin ka jong blei ka ni ka por Stephen ngong Petros ka long man ngong record ka ba khat sa khat san ka ong kum ki khon ka jing ka ngo ki bam ye pnis remil de bat kita ki jing kwa brai ba man shwa ha ka jing bam tip jong fi wan persrim shu le di ba kata ka jing kwa brai ka ha kata ka jing bom tip ke jong pi kata ki jing kwa brai ba men chwa ke jong fi men chwa le se pi don ha ka jing long do pi kwa kata ka jing brai fi kwa ya ta ka do fi kwa ban penon kam fi kwa ban pen so bhai ne ka do ke jong fi utrai hukom mi ke ne ong kom ki khon ke jing ko ngo ki bam persrim ringkat yala di ba kita ki jing kwa brai ba men chwa ha kata ka jing bom tip fi hinrei kom ba tao bala khat ipi ulong ba khoi to long ma phiru ki ba khoi aga jing long jing embaro na bala tho to long phi ki ba khoi na mar ma nga long ba khoi
ตัวลองพี่กิบโคยนำมางางาลองอุบโคยองตรายแต่ในตัวตรายขัดพี่ฟินลองกิบโคยมันได้บันลองกิบจักเลียกับจิงโคยหากจิงได้กับจงพี่บางในกับตั้งกับจงพี่กับบอลลองรู้กับจิงโคยขมัดจงเบลย์อุบลองอุตาวตรายอุบันสบิชาร์ฟีแล้วพี่โคยกับจิงบิชาร์กับจงเบลย์กับลองโคยแล้วพี่จักเลียกับจิงบิชาร์กับจงเบลย์กับลองกับจิงบิตาร์ฟีแต่ในตัวมันซีมกับจิงส่งเอ็กับขัดพี่ใส่ชีเซียนเนาะยังกันในกับจิงได้เป็นดึกเนาะในกับจิงได้กับบำได้นามาร์ระดับพิมพ์เละก็ตามมันตาก็จิงบิชาร์ก็จงเปลกันหาบอลอร์ก็จิงเอ็มจูฟีบัดกันล่องกับเชฟเคดูกันตากันล่องกับอิมาดูกันตากันล่องกับอิเตรียมดูกันตายอบบเบลย์อุสเนงสุมปัดยฟีมาทับอียามุนสเนงสุมปัดยอบบเบลย์สุมปัดยฟีแต่ก็จิงสุมปัดอันกับเชฟเคแต่เนี่ยตอนก็อับน้องยฟีงาวอร์นิ่งยฟีกันนี่ก็สกิงดามหามยฟีว่าได้บักตีก็จงเปลกันหาบอลอร์จงฟีว่าได้บักตีก็จงเปลกันบิชาร์ยฟียอบบพิสลังกับจิงเอ็มมันตาฟิองกับสงบังเรื่องเราเบลย์บิชาร์มกันสลังกับจิงเอ็มกับจงฟีบางครั้งนักนี่ก็สกีกับมันตาวันน้ำสงบังbeginiกิคำเอาเรียนนามาเบลย์พิมพ์เต็บหากโนปะกับปอร์พิญยอเอกจิงปังบนกิบรีกันพัดไว้นะกิองยอเอกจิงปังเบลย์นามากับจิงปัทาร์กับจิงเอ็มกิสงบังเบลย์ปาร์ตี้หากบัสันมินิทกิสงบังเรื่องนั่งตากิสลังสลายปันเดจาวมัดkan men to iu men jau mat dala yo ini ke jingpang HIV gila men yo jingpang it tru tip sai kidu ke jingpang STD ke jingpang ki baharukom ki bau soitan lapen kre ia kita ki bakangar tadeng ta kwa banong fi ke ni ke sngi hoi ka protei ka ong ba phila ban use condom la nei phila ban use kita ki protection ka kwa banong fi ka tin jom blai kam hikai ka ta to long khoi ba ka tanga ka jong fi long khoi ba u blai qua bên đuôi nằm tại trong phi cái này cái port nằm đây ngọc bên rem như phi rồi cái mình sim cái chỗ cái qua bên kren cái này cái khubor màu blue on to kren ngah bên krenว่าลองฟีไปใกล้กันไทยว่าลองฟีkitaกินกิเบียกลิมบัดkitaกิบเอาเรียมารูเบลย์บิชาร์ว่าเป็นด้วยงั้นไงก็ยูฟีเป็นกดอีกในกิจได้เห็นด้วยงั้นไงแต่ก็บอลมันเสียมาโคจงเบลย์ฟิลามันเป็นกดฟินเอ็มกับจิงเอ็มกับบักลากับมันอดุมันตานามาพิโอทิปยังกันนี่กับจิงชิชาบักบ้าบักกระนี่กับตาบักฟินโอทิปยังกับจิงชิชาบักจิงชิชากันปลายลุยฟิงกับมันปุริสไอเซียนกันอยู่กันขัดมากับบ้าบักเขาองค์กำเนิดกับมันเป็นชิชานะกับเตียนกับจงเบลย์สตีมันนั่งกองเต็มที่กับน้องบ้ากับขัดกับลายกับองกันนี่ก็ลองกับบ้าบักกับเปลี่ยนหันหักมัดอุเบลย์อุนองเป็นเอ็มจงอีอุบมันบักกิบริวบารอกินยอละเอ็มบักกินปอยชกับจิงทิปยากับจิงชิชากับบ้าบักเขาองอุบมันบักกิบริวบารอกินยอละเอ็มบักกินปอยชกับจิงทิปยากับจิงชิชาอุเบลย์กว่าเป็นเอ็มฟีมันฟีพินจัดบาดหากนี่ก็สิ่งนักว่าบางทีตั้งพิมพ์เต็บน้ำมันบางนี่ก็จริงแหละก็ได้กับว่าป่วยก็จริงอยากพิมพ์เต็บอะไรมันตั้งก็สิ่งฟิลาเต็บน้ำมันอุเบลมันเนี่ยพี่บาพินจัดเนาะกับบาเบลก็อังบาอุดามันบากีบริวบารอกินยออะไรเอ็มบัดบากินป่วยก็จริงเต็บอยากจริงชาฟิลาเต็บอยากจริงชามันตั้งก็สิ่งแต่เราเละกันกุมก็จริงชาเอ็มกันกุมก็จริงชาเป็นของเราเอเล่กันกุมก็จริงชาแต่ก็กันโนกันโนกันเต็บแต่ก็บอร์ก็จงฟิล์มละแต่ก็บุญจงฟิล์มละอะไรแต่ก็บอร์มันเสียงบุคคลกี่บารอกิลองกี่บลานี่เนี่ยด้วยกันนี่ก็ปอร์มันตาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยามันเสียงบุคคลมันยังรับตรายนูคนจะไม่ก็ตรายฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาไอ้บอร์นูคนจะไม่ก็ตรายบนไลท์เนาะนักเนี่ยก็กำกับจักรยานอะไรนักเนี่ยก็จิงได้กับบอมได้อะไรปลายนูคนจะไม่นักเนี่ยก็จิงได้บักเนี่ยก็เบรวตรายหอยอุรีอันงดไลงดงดกรันหักกระเตงอุจิสุบ้าฟินไลท์เนาะนั่นโดมันตะกสกีนักเนี่ยก็จิงเตะนักเนี่ยก็บอร์จงก็เอาเรียนักเนี่ยก็บอร์ก็คลิมก็เตะฟิกระดกุดเนาะหักกระเตงอุจิสุบันนาซรัตนั่นโดมันตะกสกีฟินยาลองเบรวบไลท์ลอยนั่นโดมันตะกสกีกันนั่นก็ตะกบอร์จงไปกับบันดกุดกับไม้เนาะสันดันนามาพิดอนยังก็เตียนฟิลายสโนก็เตียนบางเนี่ยก็เตียนก็คำนับยังก็ก็ไว้ลำอาร์ลิงสตีกับบันดกุดเนาะสันดันยังเนี่ยก็จิงได้ฟิลายสโนเนี่ยก็เตียนกันเนี่ยก็จิงชาบินยาไลท์ลอยนั่นโดมันตาหักกระเตงก็จงจีสุทรายสไนปลัดเอฟีทรายปลัดเอฟีพี่ก็บอร์ก็จงทรายก็บัตรกรรมให้จิงสุเปลี่ยนโยมันเสียมาโคตรยังเนี่ยก็ปอดก็ดิ้งก็จงเปลี่ยนก็ทั้งบัฟินลองกันชีชาวบริวบัลไลท์ลอยก็ได้อินคองเนาะกันเนี่ยก็บอร์จงก็บรายกันเนี่ยก็จิงอินคองก็บัดนั้นฮับปอจงฟีกันเนี่ยก็จิงกว่าบรายก็ได้อินคองเนาะสันดันบัฟินลองอุบริวกันอุบะฮักบัดอุบริวบัโคตรหักมัดจงอุบเลยมันก็ได้ด้วยกันก็คุยฟีหักกระเตงอุจิสุฟินลองอุบริวกันอุบะไลท์ลอยฮาเลลูยางั้นสโนกันเนี่ยก็ปอร์มันได้ตั้งอุบริวมันได้ก็ดันก็บริวแล้วกันเนี่ยก็ปอร์บุตรายเป็นไป
bao kong u bleu ong ifi wanom le arsap inu tunga jong fi ho pidon saka wei pa ke jingiadei bo wei pa u breu na kwa ba dong ifi haga office ke jong fi kwa ban kren haga ni gaski haga kertengu jisu kong wanom le arsap yu blei wanom le arsap inu tunga jong fi pile et ba inu tunga jong fi henrei fi don saka wei pa ke jingiadei na lon inu tunga jong fi inu tunga jong fi de bo lui lui inu tunga jong fi de bo hak bo et fi henrei fi pile arsap yu na kren haga kerteng jong jisu kan ka bor arsap kan gut api kong haga kertengu jisu fin yo lai luat fin yo ke jingem ka ba khot na do menta gasngi na marba utrai ula janwan nga kwa banong ifikong try ula janwan wanom imsho na do menta kasing region utrai ai ka bor ifikong wis ai pi nga tip pa ka brai ka te ka khom ya pi hallelujah ha kertengu jisu fin yo jing lai loit no hallelujah magana ngai ha kertengu jisu hallelujah ka ni jingiadei ka bymdei ka good no ha ka clip mat ha kertengu jong try jisu hallelujah pin long lai loit Bây giờ jingai lo ikres la plat yafi. Wadom le pai pat chikaling kor ke jinglong marau. Hallelujah. Wat ai ba pin pai pat chikaling kor ke jinglong marau. Yang scam am tin ke jong play. Hado ka bakut martang kita ki biai ne ado ka bakut kita ki nyola yem. Hallelujah. Ai ngo try me plat try no kun jame me plat ne ka kun ke jame try. Na ni ki bor go try jong jing pen ja clear ni ki bor go try. Hallelujah. Ni ka claim ni ka auria play. Ha kertengu jisu ngadwai ke ka khuifi. Amen but amen. Amen. Try ke khuifi. Try ai bor fi. So bagadang ke jingle ka ba jor ba ka bagadang duai oh shisha o soitan wele ke jim pi bang ngai hagani ka sngi utrai pelat fi hagani ka sngi ka dan ka jing pelat kita ki kinjri ki bete kita ki jingiadei ki bymdei ki ba bete ke jim fi ki kot ngila duai nginget ya kata ya na dum ta sngi kum ki bri ko lai loi onum lai pai pat ka lengkor jong ka ni ka jinglong marau hagani ka claim hagani ka auria hagani ka jing pen ja clear ya ka met ka jong fi ai ka jingiadei ki jong fi kan long ka ba khoi khamat jong blai ba khamat jong brio Try to kui fing and say shampat filat man chaneru Rafi don ni kano ka jing so don kam ni jing dwai ni yo ban ya slok ban ya dwai but fi fin em ga jing em ka ba job shisha na ka ban tau Jesus Christ blain kui fi ko blai shibon amen